Hadin South Snem ka jingye beteng bantuet ki bor pulit ke Southwest Khasi Hills District kilala ban kem yo ubriu ubakdo don kti ha ka bale Be-Ijot bat Pynïap ya ka Heprit ha ka wei ke Jaka ha ka tai ke district kat kum ki pulit ha ka arfu artarik unai tung arhajar afusan lo ong ba ka dei ha ka Henry tarik ulaber arhajar arfu wei ba ka tai ke Heprit badang khat ar Snem karta ha ka tai ke por kalajar ngai na yeng jongka ha ka Shillong Bahap Haranikor Civil Subdivision Laong malalap ya kamet yap jongka haga sengi ke babut bat na ka kai pot postmortem la pentikna bakala syak le Be-Ijot bat syak Pynïap. Na ketika jingja uwei ubriu bala suba don keti ula jak rangai bat om Shim lalap shuya u nadu katai kapor. Henry u investigating officer om Shim la shong thait bat thwet ye uni ubriu bat lap ksai ba udon sya Bhoi hari Bhoi district bat da ka jingirap ki pulit ke Bhoi outpost la kem ye utai ubriu menha ka arho tarik unaitung arhajar arpusan. Ki pulit kilapan pengat polis custody ya uni ubriu bat kidang toket lese yo dang don lang ki weiru ha katai ke jing Pynïap bashir kai. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F ha ka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya